Ka Khasi Hills Autonomous District Council mentak arab sau tarik jemang arja arbu sau. Kalarai banam syasyu yaki beriu ban samiet hakidukan badon yodu. Kalarai ru ban batha syabaro ki trai dukan bagi deban khangno hapo ka shipo bejim min mit. Karai halor kani lasyim hagajingalang ka KHADC hagajinan lang usiem ka himamaliam mat kinong yalam ka Hanyu Trap Yodu Association. U Chief Executive Member ka KHADC uba penyat singsiem walaupun pau ka jing sngau kya halor ka jingdon ki beriu basa be an halum survey ki bala syak kendang haga seng HYC baki lak banwan sa hayodu mat ban khanglat yaki bat yaki wepat larai banom syak syu yanu yanuru ban sa hakidukan. Uba penyat uloong bakito kidukan ki babu beriu ban sa amit halakidukan kin hab ban mi no halani shwa ka shitarik jeliu arja arpusau. U CM ulapan bena baka EC kalarai ban pha shiphongut ki pulit enforcement jong ka KHADC ban yarap yaki shiphongut ki pulit ka himamaliam ban pahara man kamiet ban lat na kajing syak tu kidukan hayodu. Ya. To kulay piki perlok naki media house prepare wawan ban cowboy kenika kubor jongka district council kamtam kenika jingilang bakarpang mentak ni sngi te nakaliang jongka executive committee kajongi kabalai don lang de executive member in charge jongka market nang tangi lakhot kerpang ru ya pa im aina menik sim pa im jongka himamalim lai don dekat ru pasan nong umlong hakaju kapor kila don ru kinong kitkam kumba saungut nakaliang kahinyo trap Yodu Association kanika kenhun kanika seng jongki nong yo kadika nong shong yo kadika kenhun kabala jue trelang nakapor shakapor bat ka district council kumno bangin ya wanra kajing bhajing miat hanti po yo te kata ka peningkong te nakaliang kajungi ngi khot ya kanika jingilang menta kanika sngi kalong halor kawe ka mat ka bakongsan kata kumba pilai lingba ki social media lingba ki media report ki paper halor kajing sha penpra bat sha khnrano kini ki yeng sa jongki nongshong bian hangte po lum survey ka bahap apo cantonment board cantonment area kumman chupen kenmau pi nakaliang ka district council haki katu kat ni benai menshwa ngila khot ka meeting ka bakarpang ringkat ba ka himamalim ringkat ba ka association na po yodu ringkat ru ba kini kinru tuli kishnong ki ba markhap ba ka yodu banya kren banya tai halor ka jing mi ki jing snew ki ba buan rukom ba kumno ngin la bante la kami kini jing snew khamtam abangi phai ya ka jing snew jong drugs te kani de ka we ka agenda ki bang kren haki meeting bladap bat menta ka sing kesngi kumban benrap e ka tu ka meeting bladap tingi khot biang ban shim katu kat ni teliki rai ki badan kam nak menta ka yodo kani ka long ka rai ka beningkong ba nakal yang gajongi ngin penmi menta ka sngi ya ka hukum leni ka order syaka hima melim nakamenta ban namsha shu ba kinu kidukan kinbu ye kinong sa leni kinong up hakidukan kijongki te hoi ni suthu nakidau bam lakyat haki niki por bladep kidon katu kan ni teli kidukan kum kidukan sha le si sausan teli dukan diary nangta sekini dukan jan ki belawan ban kerpat ya ka hima melim bakidon ki jing ja syatu jum kitial ki jumki na kidukan mban si ban hap ai lat ban bu ikini kinong up ki ban sa itu kidukan te henrei naka jing don pat jumki ni ki katu kat ni teli kidukan bakidon ya kinong sa kinong up ka penlong ya ki weiru ki ba kin yo kabu ban syong ban sa ni po yodu te khamtam habide kani ka jingja shen menin ka sngi ka ba kini ki brio ki basa bi an hang ni po lum survey la sha pen prano ki cakasa juki ni nakaliang ka council ni la bu lupa ka jing mana ka raim tasngi banam sha yenu ru banwan penlong jaka sa hang ni po yodu lada tu kecaka na lum survey ki bala sha be menin lada de yenu ru kamut syabar jong ka yodu bakin wan ban sa ban penlong yang sa ang te yodu nginam sya
te ya kani ngila shim ya karai menta but shen nakaliang hima kin sepenna but ya kini kibla don pat kibla sa daka jing ajing bit naki hima te kamut nadu kashitarik uni banajeliu kinem yo shu ban sa te but di kumjuru nakaliang jungi kepaar ngila shimru ya karai ba nakaliang jungi ngin bu nong ap pahara nakaliang ka hima kibukum bakila don lupa shiphongut man kamit but nakaliang jungi ka disconsil ru ngin ai ka jinga trelang ba hima dah ka bangin yarap lang ki sa shiphongut ki constable enforcement bandon lang haman kamit ban bu night duty hangtei ban shingai ka yodu te kani dika rai ka bangi shim menta but ka baar pan ngila shim ru ya ka rai ba kapor ban khang ya ka yodu kan dei be shipho ba ji damit kamut kiba penlong yo palat ya kata nakan yang jong hima kan sale ikabadan kam ban ai da kabating kat kum ki an ki kendon joka market act joka district council te but kani ka jing shim jungi ya karai nakamenta ban bu ya kapor ban khang ya ka yodu ha man kasngi ha kapor shpo baje kalong ru ka shibenta ban khangla ki kam snew ki ban mi ha hang ni po yodu dan nomor nginem la ban tip ki kam snew ki babun menta le se kan dalong ka kam khalai la kalong ka kam ya di drugs la kalong ka no ka kam snew hi daka bang ibu ya kapor ban khang be ya ka yodu man kasngi ha kapor shpo baje damiet mut kani kan pendu no ikini babun ki kam snew ki bashim kabu da ki riu snew ban penlong jakari dengan hang ni po yodu te kini diki laitli ki rai ki ba nakal yang jungi ngila shim hakani ka meeting ka bamita kublai